Dari manti prangki nong lamen na penuslah kajing poi bani simbenta kadai ba ki pelong ya kanika online competition short speech kalau kapang kajing ajat kapa jong katukan ni ki khun ka priu nyo trap ka pentron ya kajat penriu ngayu i ya kani leng ba ka whatsapp don ki ba ya bu status ta ngayu i kani tangala ya simbenta kanika competition kabang keren kilong halor sautli ki beta kabaneng kong ba kum kajat penriu ngidon ya ka khenkur ka khenkur po ajat beriu kalong ka baranti ni ajat sa kami bat baro ni ajat sa kami ta ka khenkur kalong ka baranti ta nalor ka khenkur ni don ya ka songkha songman ta haba songkha songman ru haba ka biang ka khenkur temut ka kom songkha ka biang kam don kanu ka jing songsang dari haba don ka jing ajat dakat tu kan ni ta kalam sa ka songsang ha ka songkha songman ka balai pada ka bangayu i ka bang keren ha kanika bangai simenta kanika competition kalong ba ngiui ya kajing kata kapala banlam na kanika jing ajat jong katukan ni syau kapa kata kalong ba habai dei bat ka riti bat khendau ngidon ya kanika riti bat khendau ka rikur te lada khendiat katukan ni na katukan ni kit khot jong kajat benriu ki ajat syaka kami katukan ni ki ajat syau kapa tekan kan pen bakala kan menu ben penya je ka rikur te kan pen bakala sibon kan don kajing ale kan hapok kawi kur te ka ba khadu pada ka ba ngakren ka di sipang kanika sensar kadar trairi akaba ladangin pej haki hima haki raj kidon ki hima kidon ki raj tiba yau lakam sensar labat da kikur nalor u sordar nalor usim ngidon ru yaki kurbasan ki bakrau bateri kini ru kiwan na kikur telada ngi ajai no sukupa kan penkulmar ya kata te kita di sauteli ki bangapu ka khenkur ka songkha songman ka riti bat khendau ka jongi ka rikur bat ka sensar khada ni pedang supaya pi baro iwe cakane ka channel kisah ayom te para lo kakani ka por ngawan ra sapi ya kajing ya kren halor ka wei ka mat kata kalong kajing ajat kepa kala ban lam ya katma hap den kikur jong kajat ben riu hanyau trap hanyau skum te para lo ngasu ya thu ya pi bang ayo mensem ban snai ka video namar ayo i leng ba ka wei ka video leng ba ka wei ha ka debate bala pelong da ka HYC halor ka mat kacing ajat kepa ka pentronya kajat penriu bat uwe usamla lawan ra sau telikiman bahkan kacing ajat kepa kalau longka ba pentronya kajat penriu lana kalau longka jingma ya kajat penriu nyau trap nyau skum te kita ke sau telikimat ke ba une usamla lawan ra ke ba ngana kalian ka jongar ngaso ya hap sisia bat kalau rukat mat bat kanong rim ke ba dai sisia bat ke ba nyimla ban su kan sting rai ba ngi hap da banda pej banda bisyar bat banda pensong nongrim habangi pej akineki jing keren jong une usamla dan kalian ka jong ngarung asngau ba kana ka jing ajat kepa halor kini ki saut likiman kalong sisa ka jingma ya ka jat benriu kala ban pentron ya ka jat benriu ban ha juga por kala ban mi ru katma hapadeng kikur jong ka jat benriu nyau trap nyau skum te habanga ong katma kam ngamut ba kata la ban mi ka jing ya snam rei habanga ong katma kamut katma kal jing ya le ka jing ya khun ka jing ya le kis ka jing ya kni ka jing sibon teli ki ai ki dewa halor kata katma rei ngam da thau sebang kata ka jing ya snam te para lo kane ka por ngaku ban keren halor kane kamat ka ba une usamla u banra kata kamat ka banong kong ka ba une usamla lawan ra kalong sapang kane ka jing ajat pa halor ka khenkur ya ka jat pen reu nyu trep nyu skum la khen ba ka jat pen reu ka ba ai jat sa ka kan thailan sa ka kamelan ka bang yi khot ka matrilineal society te kane ka jing ajat kumi kala yat na do ki por ki ba maswa ba do mentah hakine ki snem kiba lanang yat yo ipat ba kami kata kajing ajak kepa bat kani kajing ajak kepa kala kumbang ila yo ilang baki kubor ba kumbalong hadu menta ka ki hasi ki bala ajak kepa gila bandon hadu kumba arpau hajar ngon te halor kana ka khankur ka khanka kane ka jing ajak kepa kala ban penkelumar namar ba kumbalong baro hadu menta kibabun ki kasi badi ka jaj bentuk hasil akan kamar trilineal society na kata kadau ki ajaj ka kami tementa ada simjaj sana ukpa kala bandon ka jingya khle ha ka kur kawe ka kur subu menta ka jaj dingdo lane ka jaj kanu ka jaj kum ka jaj shooting la bandai ka jaj la bandai kanu ka jaj lengdo lana kanu ka jaj subu menta ka dai ka ba ajaj ka kan thai bat une selada une senrang oleh song khas kawe ka jaj usim jaj no selade pan
kalak banwan kan kata hakane ka kur ka ba ka wei ka jat ka kane ka kur ka de ka jat lengdo rei utai usrang usim jat chlade ka jat lengdo ka te kata na kata ka kur ka kan thai ka bom dei ka jat lengdo ka ban kan la jat lengdo lang te kata ka pen kulumar kan ya kata ka rukom kan kur ka rukom kan kha ka biade bet kane ka jing chei ajak pa na marba ya ka jat ben khasi la tipung ka ajak kemela na ka matrilineal society te ka mat ka ba ar ka ba sneu ka ba uni usamla na thanh pen usla open sneu ka sapang ka rukom ajak pa kalong sapang ka song ha song man ba lang ba ka ting ajak pa kala ban mi ka song sang haba ong song sang ka mamut ba kaya song sikur ka jat ben reu nyau trem nyau skum ka khain sang adu kata-kata ya kini ki song sikur bat hakipor ki ba mensua leisya lada ya song sikur ki ka katoka kur ka tajkur no ya kitu ki biasa sikur bat kitu ki kimla su banyo bentah haka biade ka jingin ya kanong pateng la bandai ka sensiar ka kadar la bandai ka beri ka khandau la na kita jing don jing em do ka kur katu ka baya songkur kanom yo bentah su haka por ki ba mensua ki tajkur ya kita ki biasa sikur na kata kadau ne ka ya song sikur ka de ka ka baki khasi ki khan kata ka song pap ka song sang rei lada jia baka aja kepano nada don ki ba ajak kepa bat don ru ki ba ajak keme kana ka rukom khankur kala ban subo menta kadai na kaju kadai na kaju ka keken thai ya lang saun argut ka ajak kepa argut ka ajak keme te hadin ka ji kan harin kan utuk ka ajak kepa ula yo la ka jong ka jat kana ka ajak keme kal don ka to ka jat kaju te ka sapoi ka por bakine ki ba ajak kepa bat ajak keme ki ya posong kha wala ka dai kaju ka kur la da khaina ka liang jong ka kan thai te kana ka la ban lam saka song kur la ne ka saka song sangat kum ka jing khen jong ki khasi te kamat ka balai ka ba la pat ban mi ka jing kelumar na ka jing bat sa ka jing yala thama ka jing sa padeng sikur ka dai saphang ka ka rukum bat khandau hak weda bi ka rukum bat khandau yo iba sibon ki don ki khandau kur ki ba kajat ben riu ba kini ki kur ha kajat ben riu nyu trem nyu skum ki ba ti khandau te lada kana ka don lang ki ba ajak ki pa ber ki ajak keme sibuk menta ka wei ka kur ka don ka khandau ka siam tu kana beros kata ajak bet na ka ba ajak bet na ka ba ajak keme Henry kan sapoi ka por ba kito ki ba ajak ki paru kin sawan kamlang ba kana ru namar kana ka dai ka khandau jong ka kur kata-kata ka jaj idon hok mangi ya kaneka khandau na mar baka dai ba khandau jong kata ka cikur te kaneka sami ka thma apa deng ki ba ajak pa ki ba ajak me te ayo iba kaneka rukum kau kadai sekawai bat kamat ka ba bu per ka jing ma bat ka bala ban mi ru ka thma ba jing yale ka jing yakni apa deng kita ki kur ki ba ajak pa bat ki ba ajak me sa kamat ka ba sau ka ba us uni usamla wala wan ra ka biade kaneka jing ajak kepa kala ban pentronya ka japin riu kadai sapang ka sensiar ka kadar ladang ni pai ka sensiar ka kadar yo iba us em umi na ka wai ka kur ki menteri ki mi na ka wai ka kur kaidon ki raj ki babat da usordal jong ka wai ka kur lane arkul lane laikul lane saukul sankur bal kumta teter telada mi gine ki ba ajak kepa ka sami ka jing kelumar hanganero namar ba subu ka badai ban sensiar da u khongsit lana da u dingdo lana da u majau lana da u nongrum lana da kano ka kur ka jaj kongor lana jaj lengdo bat kum ta tel kano ka kur cubo kan ya kana ka right lana ka bade ban sensial ka kur kan sapoi ka por bakine ki ba jaj ki pa kin om bangiru idon hok haka senjar ka kadar hakane ka right lana hakane ka jaka na marba ni dei na kata ka jaj te kana kan sami biang ka thma lana ka jinyale ka jinya kene apa dan kine ki ba ajak kepa pergi ba ajak keme na kata ka dawas ngau ba halor kine ki man ba kane ka jinya ajak kepa hi kumbalong hadu mentala da kam da don hi da kata ka an lana da kata ka jing penbo renti thik pathik kala ban bo kala ban penmi ban ka jing kelumar lana ka thma maka apa deng kur bat apa deng ka jaj ben riu new trep new skum na kata kadau nas long ba kini kim sautli kimat ke ba une usamla ulawan ra ngaruk na kaling ka jongang so yo mensim bat nga yo iba kadon sisa ka jingma halor kini ki halor kaneka la da jia ba isu ajak pak sam da perkat pak sam da don kita ki anjiken don sam da don kita ki jing di benia ki jing wat benia ke ba ladangi ajak keparu kan nomi geno ka jing ya kelumar ka jing ya ka jia la ka jing ya la thma apa deng ki kur ha ka jaj men riu hanyo trep hanyo skum te paralog tangkat ne na kalian ka jonga na supa ban pensiai banga snai ka video om dai banga thau ya no om dai banga kuwa ban wan rai kata ka jing ya pa ya pra apa deng ka jaj men riu hanyo trep hanyo skum rei ka wan ra khna ka video na marba ada ngim
perkhat ba ya ka ai ka bang ile menta kala ban wan ra pat ya ka jingma ya kala syai kala sisngi ka ba hadin habut pat kala ban long ka ya ka lawe jong ki khun ki kseu ki jong iru na kata kadau ya ka ai ka bangi hab ban ya keren ni hab ban ya keren ya ka ai ki bang hab ban ong hab ban ong kat kum ki nong rim kat kum ki jing sngeu ki jongi dan na kalian ka jong aru na kata kadau ngasngo balang ba kini ki saut ligiman ba kana ka jing ajat pa kalong sisya ka bo jing ma sisya ya ka jat ban reu ba kala ban mi wat kata ka jing ya la thma ka jing ya kene apa dan kini ki ba ajat pa ajat keme halo kini ki saut ligimat kata ka khangkur ka syong ha syong man bat ka rukom bat khendeu bat ka jo ka por ka sencar ka khadar ka ba kat kum ka kom sencar ka khadar ka ka jat ban reu nyu trem nyu skum isim na kalian ka kur te para tang kanai te tar hado video sembiang hakawai pat ka video kublai si bon kublai si hajar ngo